Presiden Jong ka UDP East Khasi Hills Baderu MDC ka Sora bat CM ka ki HADC ba Titos W Khan ulaong ba tharai ba ka issue dawa district ha Sora kan ke lalong ka issue election. Henry ulaong pat ba samut ban yui ba kimi kindit ka jinga kren district tang na ka daw ba don kibamut ban yele election. Angisna house name arja khatra hakapor ba I lead Dr. Don Kuparroy ru idang hadin do ka election nakaliang ka jong ngila yalum ka jingelang paj ba hangtei hapo Ram Krishna mission hakaba layadon lang ki khlit nong sansar ki seng balang ki paj ba bro khaj but haka taka singi ngila ya form ya kata forum but de haka taka singi bangila IT haka ni ka forum ban penbet penbiang nakabanta ki jing don kam baro but bakin le ya ka badon kam kata ka di ka rai tinata ka daw ngila IT haka ni ka forum na do arja khat pra te nakaliang ka jongi kum kinong mi khmat nakaliang ka jonga nakaliang jong ba balajet ngi jukren ya kani nakapor sa kapor nakaliang ka jongaru kum MDC wala da ngadai tang MDC ru nga kren hi ya kani nakapor sa kapor tenre ka jingya kendu ka bakhat du ka jongi ka long hadin ba la declare ka mairang te ka tu kapor ngila ya lej bal balajet sa chief minister ngala lej alam ru ya ki khli dong sensar gila elej ru nakaliang jong forum tenre ka jing hi ka ba CM ong hang to por kadai kata ka jinglong jingman jong ki jaka ki puta ki bam wandur ki bam long haka dur ka dar ka babiang tena ta ka daw ong bangin hab bandang perkhat ba lo kani ka kam mengindang ya penbek indang ya keren tena ta ka daw ndrei ka stan ka jongi hi na du basdang hi kalong ba ngahi ngastan ka jongai ka long tang ka sora civil subdivision ban kan tiu kardan sa ka district katari ka stan ka jongi namar baro ngi adon kti hani ka kam baro ki khli nong sansar pajba ki seng balang ki usim mangi ginong mi khmat ngi adon kti hani ka kam te ban pankala election issue jong kan no party hi ngaso kam ya hakum kan ni kapor jin da kalalong shisnam manswa te kata la ban ong bah kadai ka jing yarap jong kanu no ka political party henry mentas tang arbanai ka election te ban ong ba ban ya penki election issue ban ong tang mangau ba keren ya kani tang mangau ba ong ya kani te ngaso kalong ka ege ba bakla bat ka ban yalam bakla yo paj ba hiru namar ba shwa ba finra ya kani ka kamru ngasngo ba baro ki bedan bentai dai ban ya pemir jing mut lang mlara ban rai tang ka sarkar la ni ba we ubrio hi Griban rai lang bat kinomi khmat ki MLA jong ka sora MLA jong ka sela ki MDC baro arngot nang ta usim ki khli nong sensar jong kitu ki ilaka ki bamhap hapo ka hima sora kamun ngide ban don ka jingmir jingmut ka basai namar ba ngingim kwar ba ka jing declare district kan long tang ka jing bu mau nong rim re ka jing declare district ka ban long ka ba bej berti ka ban yahun lang hai ban bu ya ka headquarter hangno bakan bet kan biang hai ka jaka kuta bati kena banio kepisah kala don lupa ne hab ya keren ni kita ke bro khai takadaw ngasui samut bah kini kisngi bah kami kini ka jing ya keren kendet ke jing ya keren district tang nakadaw ba mut banial election